haka tu kapur banga wan ni ka Bible school em kad an ba ka jingele mal belai ngakwa ban long kata ka bri wa janai khma jo belai ngakwa bangan kini ki jing ban ki basniu bat kom ta he u belai em u khlap ino yang ha kapur ka banga wan ka Bible school ngayong mat shisha shi pun ki jing kerku ka jing em ka jong ngasu chu ngayong mat shisha sha u belai upalat yang ana kini ki jing ban ki basniu Ubelai upalat yang ana ki jing mulian ki basniu Ubelai upalat yang ana kata ka jinglong ka bardem mentang amlong syukum tahan ri menta padel kala long dak we ka mensiam mo te nga aingu shisha yo ubelai de lingba jong ka de ka Potternet lingba jong pastor ba ngalong kumne hanre nada kam de shisha nda Nata ni ka ministry em nganam long ra kumne na belai nga su thu ha ka puar ka banga ngadang kala ka bangwat ning kong ru em de link ba jong ka ni ka Potternet hi bangai ya ka video ka jong pastor ko kubor step